Ka New Trap Integrated Territorial Organization na hito minta ka sini khatway tarik unay tung kalaya kendu ya ulat kejela usatia palmalik bandawa bu no da unong khmi lani u administrator nakabenta boro lightly ki Autonomous District Council nakabenta nrubnai khnang baki EDC ki nyop ha bnya ya jingkhen jingdia boro syaka Comptroller General of India habaklan bagilap thai khubor President ka hito uba dembok dakhar ulakeno ba kaching trai haboro lightly ki EDC kamde ka babnya namal bakim la ban pha ya ka UC ne ka utilization certificate ka bakot syaka aspa 100% point sanpu prakulur jong usnam arja khatsan hadu usnam arja arpho minta ke sini ni naga seng HIT o seng me ni lawan ban ye kendu yo governor ban ai ke ne bedor khas halor ban don kam ban resolution ban appoint administrator na hapo kini ki lightly ki autonomous council ka ba kun thok ka khasi jengke ban karo district council ha ka ban enable ban riu banai bat nang ban yo ban subnet ikan ka audit bat ha ban don nang geotag press clipping bat yo na pok controller jong kan ka CAG te nila refer ya kan ka governor communication to honorable chief minister ta khandai tarik dun apa ding bajung ka press release baar ka shithi ki bangila de prime minister nam hau khandai tarik banai September arjar pai bat nila kun kan mau biang ya kan ka shithi bangi na po MHA haba ya dai ber ka agreement ka instrument ban implement ba ha ka ba ya dai ber ka khas state te kan ni jing ikan do bulat te ula ai ka assurance un shim kya ban ai kan ka special audit bat ula de haru chief minister ba mentau chief minister bang ban steli spin ula wan governor support bu ba kin se kran bat ula ai assurance su ba kan ni ba la don kam hiru ya ka administrator role hapo kini ki lai teliki dis concept te baling pai khmat second ne bare mindal ape state dan ne ha dis council Kimdan kum ke NRGS bakin dan ni ka third party audit dan ka social audit kabli ka along lengkar kabaya ilaj te tang suban highlight kendian bangila lap halor ya kan ka sanspa ndriu pinyu crore sanspa san ndriu 0.71 crores kani ka jong arajar kasan hadu arpo kabamla ban kabalais pa ar kala de ai ya kan ka fund total funded alat ndai ka non submission ka UC pat kadai hadu ar spa 100% points and pupra cross kadai halor kan ka nong rim nila ya kendu yulat ban sim kya na ubot halor kan ka phang khnang ba ka dis council la dai no ban depolitize no ya ka bakan dai no ka partyless ndai shu ka party ka ban ya mi nong mat do politician kandai ka traditional institution kumdai ka diki ban yakon diki no ginu ki political parties ne ka this concept